Ka kenhun ki pulit na Sok Police Station haka step perngap jong ka arp kendai terik kelalingkan. Kila penlong ka jingkan ra hapo ka khalau kse kenjoy. Hari boy district bat yo ban kemno ya urunar ubasyak keno donti haka kampen trium bala register hapo maunga police station. Superintendent of Police ke district lingba ukerwa upentip bahadin bala yo ya ka jingtip ke batikna. Ka kenhun ki pulit kila pelong ya ka jingkan ra bat yo ban kemno ya uni urunar ubakir teng utebor maulong ubala syak tuet jur halur ka kes kampen trium bala register hapo maunga police station. Ula ong ru bawat hapdeng ke jaka ke ba bat shitom namar ki riat ki ram Henry ki pulit kilala ban khanglat ya ka jingtmu jong uni urunar ban pet keran tat hadu bakinda yo ban kemno ya u. Haba penlong ya ka jing talasi ha ka jingadon lang ki sakhi ki pulit kila yo ban kurup no ya ka weka pistol shnahi bat ka wei ke mobile phone. Hadin ka ne layalam no ya u shapo ka yeng kashri na ka benta ban tian bishar bat ban le ya ka bodan kam kat kum ka an.